Kapesara UP School kawai na kishlem aja hikai ban penpriang jingnang jing start hakatany sning menta kesngi hapdeng ke jing ifu ipeng kalapan kut no ye ke jing rakhi ye ke jing dap alpusan snem ni ke silver jubilee jong ke jing ya lenti nado balaseng ye ka house nem khat khandai spa khandai finyo kani ke school menta kala roi lapar bat kaladon pala lais pangut ki khna ki ba puli haka Hakate kisngi jingpen kun lawan banishim menta da uba Jason S. Maulong MLA ka umsning kum ukongsan haka jingadon lang ka kong Magdalene S. Maulong MDC umsning ba Sunshine Makri uway na kisamla ka thany umsning UPP Yadav BMC ka office DSEO ba Bipul thank you President ka RBYF Sengkeme ba Dipul Rentatyang kong Arnong Room Headmistress ka Pesara UP School bat kiway ki riurang ba Hakani gasngi layor uban pelaj paj ba ya ka souvenir halo ka jingai lenti jong ka school bala pelaj paj ba da ukongsan bat kiri rang ba balai don rangkan Habakren mai fang hagate gasngi na kaliang jong uba George Chidkhar Chairman jong ka managing committee jong ka school ulapan pau ba ka jingai lenti jong ka school kamde setia ka basuk Henry Kelamat Shipun ki jing e bat jing tenju kum kinong seng ya ka school haka bas dang la don tang shipo ngut ki khna school bat arngut kinong hikai bat la shushong tang haka yeng plang bat yeng kpai Henry lamba ka jing len la de ka jingai sha bat ka jing treshi tom jong kinong seng ka school kala nang roi parum pare da ka jing kershan lang jong ki babun ki riurang ba ki seng balang bat khamtam u Dr. Didi Lapang u bala kershan tulop ru ya ka school hakipor ba menshua tan hadu ba ka school kala yeng scam bat roi kumba kalong menta ha umsning lom umbi ki individual well wishers kila bandon ki long pa ki seng ki ba pher ki ba don kata ka contribution amar ki sutho kai ka jingdong ngam jong kini ki hap ki baret ni kwa ba ka lawai jong kini ki hap ki baret kin long kata ka lawai ka ba scam bar ka lawai ka ba pernai ba kini ki hap ki baret ni ki dap ban pule nang ne class 8 ti ki hab le ki school class 9 class 10 Dadap nang tu ki hable ki college ki bapher ki university bapher nga chukwa ban bu akhbat jong pi ki ba long me ki long pa ki de ban suthu ya kane khantam ki ki hab bare ru ki don hangne kum ba kaya ka juk kapor kum kaya kapor kadon ka jingkala ka jingmut jonga ka long ba hakakam ka jang men shwang an ong ai pi pass malum mala pi dep tang ka class 12 na fidap tang BA pass na BSc pass nakaliang jong sarkar ya pi nayeng kewantan kadon kapo sementah jompi kajingmut jonga kalong ba haba pilayo kata kajingnang kajing start ngla dong kam pada bakan yang haka kejat jong ladi mar pitep hi haka por mentah kalong ba nakasorkar na don kanu kakam idon iswe ipos kinong ya tap lai hajar saw hajar god tikan kalong ka ek bestom apu yo kajing start seng kam jong de yang ha kejat jong de banga penslur ya pi ki badon hangne namar nak sarkar ki scheme ki bapher ki dot tikan nget bapi kilong pa ki badon hangne phiap su thu bria ya kata kai banga kran kanino paiski kumbaya ki juk kumbaya ka por nihap mana mo nihap adab tin pareng mo nihap adab tinggal nget ba habang iyang hang ne kani school persara kani jingdam arusan senang kai bakran I yadav mene kada de kijing shisha eman da kapor sa kapor ni ya perkhat kai bangila benle namta kani kadong kathan bakat nang yat kapor ka constituency kanang yai por mo ki kani ka school pagi wiki school kadai banya sa khamat amde banran sedem nglayo benera bagi por ke menchua na po kan nep ko ru ngatip nglayo ma ka ski mo bas pula ko bigla kran mene akhwan te momdon ka jaka na thaing khamyo ban pendongkam pura ir ta ka skim ka bostunat pada na kaliang jongi rong ba stong yong ba la don ko ba saw ekar e to kata ka jingarap na kaliang jonga kanang beteng kamde ban sok kutang hane bele ngakren dia kata kan ongai pi ko ba kren ba ya do mene tipi ya do yong mene prapuitli yo pre-primary bagi yo iway additional teacher what additional classroom what bakuntup hangne po umsning constituency kade arpu santeli ki school ba kaway nakata kadi ka persara bakan yo ya additional classroom what additional teacher na jong ka pre-primary tang nata ngano ngai pi haba pi ai mo pi snok ti lang
Pia trailang ngadong ngai pi nila ban kentir kadong ngatain kumla kren mene sakawai ka secondary school ka bangin yo hangni apo umsi konsensi ka de hapo berwa ya kataru ngadong ngai pi kan sa sanction no hi ti kum kita habang ya trailang bat ki officer ki prepare kinong yalam ki prepare ki ma ki long kme ki long khpa ki samla habang i trailang ngejanga in yo poish syak thong jong jing job ngamdon ka jing artatin Syajar kendai spa kendai penyo. Hakaba ya ke skul persara layo banseng. Dagi kato kat nengot ki krau perkat jong kini ke snong ke jungi. Ki belayo i jengai sisa. Na ka benta ke jingbet jingbiang. Bat na benta ki khon ki kti ke jing start bat ban be sa jengai ya ke jingdom bat ke jingbe bat ke jing sa den. Haka jingai lenti. Ngimla da syab ban kelat sibon ki jinge ki baya kendo Henry kini ki kraw perkhat ki khlem du jing kermen bat nakaliang jong school managing committee ngimla ban kelat ru hakum kani ko por ka si kraw ko bam baro ni sakhi ya ikong let Angela lengdo bat ye ki khon ki kti ki jongki ki bala ai subha ya ka tei ke school Bansna ya ka ying school ka ba chipor da ka ying terpai bat na ka te ka ying terpai ni yo ya ka ne school kumba ka long menta bat ha bangi pai ha ki arpusan snam ki ba menshwa ki khna school ki don tang shipomut bat ki nongi kai ki don tang arngut henry ha bangi pai ya ka jing per bat ka jing kala jong ka por nyu i ba ka school jungi kala kala bat kala kiu ha baro ki liang dengan semua ai ku belai ya baro ki founder ki beladon benta nado ka basdang ye ka school bat hado ka ne khlep mat ki klem la ino yangi ka school managing committee ki nong pania jong ka school ki nong ikai ki klem la ino bat ki don kat bat ngi na ka por support na ka wei ka por sya ka wei ka por kadang kiu ka pelong ye ki nong yalam jong ka school bat jong ka snong ha ka por ban pen kata khli ye ki namar ba kim don ya ka jaka jong ladi hakatu por yang don tang ka jaka ke bangi yo ban susna sipor henry ngim pondon kita ka jaka ke ba long try hi jong ka school dei hakata ka por ubulai uklam la ino yingi bat hakata ka por ngimla ban ai ku blai ya iba kan manik lengdo bangkwai hadwar blai bat ye ki khon ki kti ke jongki lengba ka jing spon mensem ka jungki ila yo ya kini ka jaka hak bang yo ban snai ka school na soban ai ku blai ki nadu ka mensem ba lengba ka mensem ka ba e ka jungki ka bang ya la ban tei ya kini ka school kumba ka long menta ka jing ya lenti kalau ka jing ya lenti ka bajalan de sing jam na wei mau jam shwe mau jam happening kita kijingnya lenti kum ka school ni mat ki failures lan ki achievement kijing kiu kijing hiar kijing sobha kijing susi ha ka jo kapor te henry ke e ka penlong ya ka ni ka si ka bamenta mio i shisha ka jingren yang rasom jong ka school ka jing yang teli bada ka jo kapor ni i ka jing kiu stat jong ka per sara school lingba ka jingi don ketilang joki babun balang ke ka daw ba ka bakani ka school ka yang menta ka daw ba ka long ka jing don joki khana school ki ba e kuma ka moto ko ong ya chaprang nin ya chaprang nin bu ya ka thong ka ba khmat kum ki khana school nin nong kertiang din habangi ong ni bu e ka thong le asi kum ki khana school ni don ni ki aim ki ambition ni don ni kata ka jing perkhat jinai dan ni ka jing yo i jinai ka jing shong school kam ni ban long tang shipor ni don ni ban don kata ka lawai ka ba phanai ban perkhat na ka bentah ki ba pha ki kmi ki paru ki long ki daw ba ka bangi perkhat na ka bentah ki khina school ka jing lan lade ka sacrifice ka bagi ai ka jingya lenti ka jongki ban pension school bha na ka benta jongpi ni ngai scam kum ki khana school ru ni dei ban pendon burom yela ki kni ki pa
Bat akaju kapor ya ki nong hikai ki balong ki keme ki baar ki jongi ka skul. Namar ka skul kalong ka yeng ka baar ka jongi. Shiteng na kapor ka jongi ni por ha skul. Ngidi bandon ka jinga trailang. Ka jinga ine ka jing ko mo. Hab ki empat yang tak knowledge ki ay ka jing nang ka jing sta. Ka per sara kalong ka we ni kislam. Ay jing nang ay jing sta. Ye ki kun ki ba e ki jongi ko ma ki tebe jing shai ni nget scam ru na du ki nong hikai hadu ki headmistress ki long shisha kita ki bat tebe ya ka jing shai ya ka jing nang ka jing start ya ka jing nang ka jing tip haju ka por kanang ba kani ka school niyo i da shisha kala nang kiyo na ka por niyo i ka jing yen jong ka school na ka jing don chi ki kana school kani ka de ka way ni biggest achievement baka pen-i siya ya ka jing tray shitrop jing tray ratba jong ki managing committee ka jing don jong ki nong hikai bat kum churu ka jing don jong pi baro ka jong na bat iba lambat nong rum ban be sa tayaw ban la ya kendu ya ki kun jong iba plan manik lendo ban pan ya kan ka jaga dan step tentang empat kitia nilai yang siuing karena kalau ke ka jing try sitom ka jongi ngam cuban kren sibun namar ki kam ki babun ki baladap kren ki basakmat ia kena ke sekolah bat unong mai lan ti ubarat ba jong kena ke sekolah ubala ya kendu nengkong barnya bat bannya syong barnya udai uba didi labang ulang yang ba shonding kane ka dong ka jong me ladai ban don la ka jong skul ngong ba ani hangni te ka sen me kheru ka don seniru don me wong dai ban don ka skul me sim ya ka jingki kli sen ya ka ni ka skul ngan kersian mangana din ngan yarap yame te ngong ba kata te long ke ka bas ngau khia ha ka jingim ka jonga la ne ka jingmut jing panthat ke jong ngaya la de ngale school tang class 3 bat kata ka jing school ka jonga ha ki por ki ba min suanga don sta sesnong sam mairang sata ki than laidom ban la yele kelas 3 ham la yele sadu samo plang nak lempas batang kelas 3 lempas kelas 3 syong do kulai sadu samo plang la yele kelas 3 le sam lempas ti hakata ka por kalong ka ba bat ka bakalain ka ba stom sibun ba dan rai ngamla ban klet ya ka jing slok jong uba didi bang uba pli uba long radba uba long ru pa jong kan ni ka konvensi sning nong po ha ka tu po long ya me whatsapp tin ya chapran kumta nilai ya chapran bat ngala persang ya ka ban le wat ya ka tulop na yin jong inang tele jayo teng hap habrunda arkenta laikenta impat pliing ya kan tulop jong kinoi kai sisnem la kersan tulop nai ya kan ke skul ke jongi hang angkat ke jini tulang ka jong ba elas nang rumu badon menda kan ke por ubolong secretary jangka managing committee haga taka por galong komisaman jangka managing committee jangka ni skol udon syakaro utrai syapokaro hendrai ngala syupon ban pasan ya ka yusi ban lai wat ya ka tulop nang tina po di ai nanong po